Dreaming of becoming doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Menteri Rangba Gejala Meghalaya Konrad Kisangma ulapan pau ke jing skosi ke bakrau ba ke jing kendit halo ke jing cha ploding ke blashimno ek jing em jung Ngut Kibriu na Meghalaya ha hotel Berishini Yatri Nibas Hatarapit Birbham district ke Jilla West Bengal kani jing cha ke basosi ke ja ke pur step jung khanyu trek naila raja punriu ha ke bagi lanat kidai ki balach West Bengal kum kinolej pilgrim Ngut ki balakhat no ikenthop Rajendra Nath ka Asha Nath Uburan madak bagi khonjung ugi badang ren, usipraj madak bagi posnam kerta, bad oshnat madak badang prasnam kerta. Kini borok kidai na dalu West Kyrwoh district, bad kidon ki weipat ki hnrungot ki badai na dalu hi ki blalaj em na kini ke jingja. Menteri Rangba ulo ang bagi Jala Meghalaya borok kawai kerengkat bagi longyeng ki blado no ki baij bathonjung ki hagani ke jingja. Lo paru i khubor sngolam shi ki bahyeng bad ang bagi ke jingja ka bakhamla ban mudur. Khamtam namar ke jingdo no ya ki arngot ki Heprit. Ka office jong additional resident commissioner Meghalaya House kerangdan hapeng ke jingi trilang bagi Borpian district ke Birbham bantip bini asyusyu halo ki longyeng ki bla shakta bat ban pen biang ki jingi ram ki berangkam ban pen poi biang ki met jong ki bla khlat sheshnong jong ki Menteri Rangba ulo pen benaru ki jingi rap pisa ka ba arlak tengka syakawai pegawai ki longyeng jik Ngut ki bla khlat no kum kadak jong ke jingkershan nak sarkar jila hakni ka por ka ba e Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya